Ka video kaba phylla ka la paw pyrthei ha ki online, kaba pyni ïa kawei ka khynnah kynthei kaba la tieh ïa ka kynroh jong u para marjan bad ka la bam ïa ka simen, kaba la pynmih ïa ka jingsyier bad ka jingsngewkhia kaba la saphriang ha kylleng ki lad pathai khubor. Katei ka dur kaba la ngeit ba la ring ha kawei ka jaka sah briew ka la saphriang stet bha, kaba la pynmih da ki hajar ngut ki jingkynthoh bad kaba la pynmih ïa ki jingkylli kiba kongsan shaphang ka jingkoit jingkhiah jong katei ka khynnah kynthei. Ha katei ka clip lah ban ïohi ïa katei ka khynnah ba ka pyndonkam da ki kti ba lyngkhuid jong ka ban tieh ïa ka simen na ka jingkhang shuwa ban buh beit beit ha ka shyntur jong ka. Ka jingleh kaba la pynlong da ka jinglong jemnud kaba paw bad khlem jingartatien ka la pynlong ïa ki nongpeitkai ban lyngngoh bad sngewkhia. Katba ka video ha kaba sdang ka la pyni ïa ka jingbym ngeit bad ka jingkwah tip kaba shyrkhei, ki nongtrei ka koit ka khiah bad ki nongthoh khubor naduh katei ka por ki la kdew sha ka jingbatai kaba lah ban long ka pika, ka jingpang kaba duna ha ka jingmut jingpyrkhat bad kaba jur bha. Ki briew kiba don ïa ka pika ki pynmih ïa ka jingkwah brai ïa ki mar bym lah ban bam kum ka sboh, ka rong, ki shñiuh, ka kot bad ha ki khep ki khep ïa ki tiar kiba mynsaw ruh. Ka jingpang ka ju don ka jingïadei bad ka jingduna bam, ka jingkhuslai kaba neh slem lane ki jingeh kiba don hapoh ka jingmut jingpyrkhat. Ki riewshemphang ha ka liang ka koit ka khiah ki lah ban jur ba ym dei ban pynjah burom ne lehbeiñ ïa kum kane ka jingleh. Kaei kaba lah ban long kaba phylla ne kaba sngewtynnat ha ka dur ka lah ban long ha ka jingshisha ka jingpyrta ban pan jingïarap. La kdew uwei u nongtrei ka koit ka khiah ha ka jingïakren online, ka pika lada ym sumar ka lah ban wanrah ïa ka jingma kaba khraw ïa ka koit ka khiah namar ka jingbam ïa ki mar kiba don jingma ne kiba mynsaw. Wat la ka jingithuh bad ka jaka jong katei ka khynnah ha katei ka video kim pat lah ban pynshisha, hynrei ki jingkhot ki la nang jur bha ba ki nongsumar jong ka ne ki bor synshar shnong kin tuklar bad ban pynthikna ba kan ïoh ïa ka jingpeit bniah bad ka jingsumar. Bun ki nongpyndonkam online ki la kyntu ruh ïa ki paidbah ban pyni ïa ka jingsngewrit ym ban lehbeiñ haba ïadei bad kum kine ki jingjia.